shon tang ka dur. Dur ka da shon syrap, pynshisha ban pat ïoh ki, ïoh biang la. Nga buh status ka mynnin, check ka mynnin, phone nokta. Nga ai kata dang lap ah. Nga shi mynmiet te. Ka por ka sa jia kane man ka snem. Te kane ka jingjia nga lap dang mynnin ka step. Mynstep ka por 8 baje nga leit peit ïa u Ngap. Te nga namar nga ju peit thuh ïa u Ngap hato ka slap ne ka rang ne kumno ka bneng. Ynda nga leit peit pat u ïap pynban. Te nga kyndit nga ong balei u ïap kumne. Te ynda nga la peit nga la peit. Nga la ong ba tharai ka don kaei kaei kaba na ka jingdum jong ka mariang. Hynrei ynda nga la peit bniah pat em kam dei te nga la ong ba nga nang mut pa ïoh ba ka don kaei kaei ka jingthut ha ka ba nga don ka jingtrei hangne nga ong ïoh ba ngi pynkhuid ïa kane ka kñiut ka ñiar hangne ngi thang ïa ki kñiut ki ñiar ngi nang mut ba ïap na ka bynta ba ka tdem palat hynrei hadien jong kata em, ynda nga phone ïa kine kiwei kiba don kham shane sharum kum jong Bah Charles Sangti hapoh Pneng Diloin, Bah Bidar Singh Sangti hapoh Pneng Diloin, kitu lei kiba don da ki Bah Charles u don kumba 35 ksing ei, Bah Bidar Singh lei don kumba 50 ksing. Te nga kylli ïa ki nga ong long kumno. Te nangta jong Bah Shalwing hangthie hapoh Dong Sohmirit nga ong ngap jong phi ki ïa long kumno, ong em la ïap lut. Nga la sngewthuh ta te ka dei ka khlam. Nga ong naduh mynno ka jia, ki ong naduh mynta kane taïew ba la dep naduh 16, 17 tarik katu ba wan katu ka lyer kaba khlaiñ kaba beh ka thep katu ha katu ka miet Sngi U Blei. Te nga ong nga ta ta mut nga la kum ïa kren kai pat kitu nga ong ta te la wan beh da ka lyer bih jong ka jong ki bom ita. Hynrei kata ka long ba hynrei kane ka sha jia man ka snem ïa nga. Mynta kane ka snem la dep lei nangne ka ïaid lai. Kawei ksing hangtu, kawei ksing hangtu, kawei ksing hangtai. Ka ïaid beit tang ïa kitu shatai da ka lain. Katu kaba ïap mynta pat ka khlem jia mynta kan mynta wei mynta pat ka ïaid beit paralok plaiñ. Te nga sngewthuh ba kane ka don kaei kaei kaba ka jingthut jong ka suiñ bneng ne ka jingthut jong ka mariang ne na kaei ka daw. Ngi ki nongrep nongri ngap te ngi la sngew jynjar bad ngi sngew eh ba man ka da lai kam long kaba thikna mo, ngim ïoh ïa ka bor jingïarap na ki department kiba pher ba pher ba ki stad saian kiba ai ïa ka jingbatai kumno ba ngin sumar. Ngi shem jingeh bha kane ka kam ri ngap. Ngi hynrei ha kane ka jingjia te ngi sngew jynjar ba ngi sngew duhnong bad ngi sngew duh mynsiem artat ba ngin leh kumno haba ngi dang shu ri ki ngap ki ïap pat. Te na kane ka daw ba ngi sngew shem jingeh kine ki jong une uwei uba don hangne ha jrong ruh ba jong Bah Diman Star. Nga la kylli mynnin nga ong ha leh peit u ngap jong phi u ïap ne em, u ong nga shu kylli kai nga ong ïa u. Ha peit phi u ngap jong phi um lei lei, u ong em. Nga ong nga ha leit peit kata mynstep u ïap ne em. Shiphang pat la wan ïathuh ïa nga, o la ïap. Te nga kyndit ta te mut nga ta ka la ïap ryngkat.